Haba pai cha unambar nyau ha ka Bible. Bonsin la jupen dan kam ya u. Ba la jupen pau ha ki jing tho jong ka Bible. Ba lese ka long ka e ba phla. Bangin yu i ba ka kentin nyau la ne unambar nyau. Un pau bonsin ha ka Bible. Tungin ya pai men ta kin dia. Sha phang uni unambar nyau ki ba pau ha ka Bible. Ha ka kitab jing pen pau ka balong ka kitab ka ba khaddu jong ka Bible. Lapan pau ye kine ki nambar nyau kum ne harum. Nyau teli ki shithi shaki nyau teli ki balang. Nyau teli ki jing pendai. Nyau teli ki turai. Nyau teli ki peliang. Nyau teli ki ding penyeng syarat. Nyau ki anger. Nyau teli ki keluar. Bat nyau ki perthan. Kine ki long tang hake kitab jing pen pau. Bat nang ta ngila ro ban syam haka kitab Leviticus ban. Kum ne harum. Nyau ki lengdo. Nyau ki turai. Nyau sngi ban ya ya ka Jericho saudong ban put turai. Nyau sin haka sngi ke bah nyau. Lapha sum ya una aman ha Jordan nyau sin. Nyau sngi la penlong ya ka perthai. Haka sngi ke bah nyau kalong ka sngi sabatan. Nyau teli ki rong usimpeling. Nyau ki dak jingrai. Nang tapat haka kitab Proverbs. Nyau kerdan ki jingstan. Haka Gospel Matias. Nyau teli ki Parsi. Nang tapat nyau sin utra Jisu ula keren halwar ke dingkna. Te parlo kini ki long ki nombar nyau ki bapau haka Bible. Kat kum ka jingsyam barit jonga. Bat ngaru ngam syamlut ya kita ki e barok bala tho haka Bible. Lese ki dangbun ki nombar nyau ki balapan pau haka Bible. Ki ba ngam la ban syamlut ki kita namar haka jinglong briu ngadap tang daga jingtulat bat ka jingtuna haka bapule ya ka kdien jong belai. Te kermen piru pinyai syam ya ki ki jing tho bala tho haka Bible. Belai nang garku ya pi.